Kane ka dei ka season 2 jong ka story U Khun Thep Mynsiem ka Kmie, ka bynta kaba san. U Damian u peit ïa u Jack ha kata ka por bad u ong, "Kaei ka hukum jong phi, Master Yuri?" "Ka hukum ki don shibun bha," u William u la ong. "Kaba nyngkong, shoh ïa u kumba 3 minit khlem sangeh. Hadien kata pat, thap tyngeh ïa u na ka dur khmat jong u. Nangta sa tylliat bad khyrwit ïa ki kti jong u baroh artylli. Nangta pat ai ba un dem khohsiew ha khmat jong nga ba un pan map. Kynmaw, nga kwah ïa u ba un sheptieng bad ba un kyrpad na ka bynta ban ïoh jingmap ha ryngkat ki ummat kiba tuid na ka dur khmat kaba sniew dur jong u. To kam lei lei, sa shu ap ma phi, ngin leh ïa kaba donkam," u Damian u la ong. Nangta u la kohnguh ban ai signal ïa kita kiba bun bad u la ïaid shakhmat. Nadien jong u ki don kumba 30 haduh 40 ngut ki briew kiba bud ïa u. Kita ki briew kiba don hangta ki la dap da ka jingsheptieng bad don ruh kiba la phet na kata ka jaka. Kane ka dei ka jingpyni bor ha kaba u Jack mynta ka sngi un sa shah shoh haduh ba un da phlei snam bad ruh haduh ba un da ïap. Ki briew kiba don hangta baroh ki dei kiba riewspah, tangba ha kata ka khyllipmat ym don mano mano ba kren, namar ba ki sheptieng. Lada ki kren, ka mut kin sa shah shoh bad shah pynshitom ha u Damian. Bad ruh kim nud ban pyndik lane ban pynthut ïa u Damian ba ki sheptieng. "Hato phi kwah ba ngin pyndep ïa ka kam, lane phi kwah hi da lade ban leh?" u Damian u la ong. Ka sur jong u um kren jam, hynrei ka la rung ha ki tyndong shkor jong kita ki briew kiba don hangta. Ka sur kaba khor jong u Damian ka la pynlong ïa kita ki briew ba kin suh jer bad suh khriat ka met ka phad jong ki. Mynta ka la sdang bad ruh ka jingïoh um snam. Baroh ki briew ki la lynga bad ki la dap da ka jingsheptieng. Ha kata ka khyllipmat baroh kawei ka jaka la jar jar. U Jack u khlem ong ei ei, tangba ka dur khmat jong u ka long jai jai. Ka Linda ka la ong ha kata ka por, "William, pyllait seh ïa u Jack, ngan leit bad phi mynta ka sngi. Ka la dier na ka bynta jong phi ba phin leh ïa kata. Mynta nga kwah ban pyni ïa phi ba kumno ngan kput ïa une u briew bad ngan shoh haduh ba un da phlei snam. Kumno u nud ban tuh ïa ka samla jong kiwei," u la ong. "Bad lada phi ïashah bad u, ngan pynshitom ïa u shuh shuh. Ym don ba lah ban pyllait im ïa u mynta ka sngi. Damian, ïa ngin ïa sdang noh." Ka dur khmat jong ka Linda ka la thang ïong bad la jngem. Ka khlem ïam ha ka por ba ka dang shah shoh ha u William. Hynrei ka jingsngew ka jong ka na ka bynta jong u Jack ka la pynlong ïa ka ba kan jaw ummat bad ka la ong, "Jack, sngewbha ban map ïa nga." U Damian u la kohnguh ban ai signal ïa kita kiwei pat ba kin bud nadien jong u. U la rah ïa ka kti bad kita ki briew kumba 30 ngut kiba bud nadien jong u ki la ïalum sawdong ïa u Jack. Baroh na ki ki long kum uto u marsiang lane u suri uba kwah ban bam ïa ka blang. Bad ki la peit ïa u Jack kumba ki peit ïa ka doh. "Ap," u Jack u la ong. Ka dur jong u Damian ka long jai jai. U la rah kti ban ai signal ïa kita ki briew jong u ba kin sangeh na ka jingwan tur jong ki shajan. Haba peit ïa ka jinglong jingman ha kata ka jaka la i tieng bha bad i kumba kan don ka jingïa um snam kaba shyrkhei. U mut ban leh aïu? Un sa pan map, nga thikna ba un leh beit kumta. Hynrei un leh pat sa kumno, ym don lad shuh. Kita ki briew kiba ïalum hangta ki la pasiaw. U William u la rkhie la kum uto u ksuid uba dap da ka jingsngewbha. "Haha, wan hangne, wan hangne, sngewbha ban dem khohsiew ha khmat jong nga." U Jack u la ïaid shatai shajan. Ka dur jong u William kaba la sniew dur na kata ka jingrkhie kaba la palat, u la sngewkmen, "Sngewbha ban dem khohsiew ha khmat jong nga." Slap, u Jack u khlem kren ei ei. Hynrei u la rah kti bad u la thap ïa u William. Ka jingsawa jam jong kata ka jingshah thap la ïohsngew ha kata ka jaka baroh kawei. Bad kane ka la pynlyngngoh bad ka la pynkyndit ïa kita ki briew kiba don hangta. Kim sngew lah ban ngeit bad ruh kim khmih lynti ban long kumta. U Damian bad kita ki briew kiba u ïalam bad u ki la dap da ka jingkyndit. "Shoh ïa u, pynïap ïa u mynta," u William u la kyrha da ka sur kaba jam. U Damian u la kylla dur bad u la ïaid shajan. Kita ki briew kumba 30 ngut lane 40 ngut ki ïalum hadien jong u. Hynrei kynsan kynsan ha kata ka por la ïohsngew ïa ka jingsawa kaba jam na shabar. Baroh ki briew ki la kyndit. Kaei kata? Mano ba wan? Ka dur khmat jong u Damian ka la thang ïong, u ïohsngew ïa ka jingsawa ba kita ki briew ki ïatied ïa kita ki kali shabar jong kata ka hotel. Kita ki briew kiba bun kiba ïalum nadien jong u ki la peit para ma ki da ka jingkulmar jingmut. Bum! Sa kawei ka jingsawa ka la wan. Khie leit bad ban peit jia aïu, u Damian u la hukum. Uta u briew uba ai rong shñiuh stem ïa ka khlieh jong u, u la pynkloi bran bran ban leit shata. Hynrei kata ka jingsawa jong ka jingshah tied ïa ki kali jong ka kynhun u Damian dang ïohsngew beit hi. Kita ki briew kiba ïalum ha kata ka jaka ki la ïapeit para ma ki. Kaei kaba jia? Mano ba tied ïa ka kali? Hato mano ba dei? Boss, don ba tied ïa ki kali jong ngi. Uta u briew uba ai rong stem ïa u shñiuh khlieh jong u, u la wan mareh wut wut. U la wan phai da ka jingdom. Ka dur khmat jong u Damian ha kata ka por ka la dap da ka jingbitar. Mano ba nud ban tied ïa ki kali jong ngi? Uta u briew ka mut u la kwah ban ïap. Boom! Kata ka jingsawa dang ïohsngew beit hi, hynrei la ïohsngew ïa ka jingïaid kjat kiba wan kiew sha kata ka hotel. Don ba wan shane. U Jack ruh u la peit kumba leh lem kita kiwei, u ïohi ïa ka kynthei kaba phong da ka sut kaba ïong kaba wan shata. Kam dei ka briew kaba la tymmen, hynrei ha ki rta kiba 20 shaneng ei ei. Ka dur jong ka ka long kaba i khaiñ bad kaba i dom. Ka rah ïa uta u steel pipe ha ka kti jong ka. Ka mut ka dei ma ka kaba tied ïa ki kali dang myntan. Ka dei shisha kaei nga ruh ngam tip. Hato une u briew u la call ïa kane ka briew myntan? Tharai ka lah ban dei. Balei ka wan pat tang marwei hangne? Une u samla um pat da don shisha ïa kata ka bor, u lah ban khot tang marwei ban wan hangne. Um lah ban khot ïa kiwei kiwei pat. Ka sur bad ka jingïakren ha kata ka jaka la ïohsngew kawei hadien kawei pat. Kiba bun hi na pdeng kita ki ïakren beiñ ïa u Jack. Phi dei mano? Kumno phi nud ban tied bad ban bom ïa ki kali jong nga? U Damian u la peit ïa kata ka kynthei kaba phong da ka sut. Ka sur ka jong u kaba khor, kaba dap da ka jingbitar, namar um lah shah shuh. Kata ka kynthei kaba phong da ka sut ka khlem peit ïa u Damian tang khyndiat ruh. Hynrei ka la ïaid sha badan u Jack. Ka wan shisha na ka bynta jong u. Kan don jingmut aïu ban khot briew tang marwei hangne? Baroh arngut kin sa ïap lang. U Jack u la dap da ka jinglyngngoh. Kane ka briew kaba dang samla bha. Kaei ka jingïadei jong ka bad ka kmie jong u? Sngewbha ban ap shiphang, ka la ong. Kata ka kynthei kaba phong da ka sut, hadien ba ka la dep ban kren ïa u Jack, ka la ïaid sha badan u Damian. U Damian u peit ïa ka bad u ong, phi dei mano? Kumno phi nud ban tied? Kata ka kynthei kaba phong da ka sut ka khlem kren ei ei ïa u Damian. Hadien ba ka la pynkhih khlieh khyndiat, ka la ïaid shakhmat bad ka la pynkhih ïa kita ki miej bad ki shuki bad weng nangta, namar ba kam kwah ban pynpait lane ban pynjot ïa kita ki tiar ki tar kiba don ha kata ka jaka. Tang shiphang kata ka jaka ka la kylluid bad ka la thylli. Kita ki briew ki la ïapeit para ma ki da ka jinglyngngoh bad ki la kren beiñ. Ka mut ban leh aïu? Hato ka sheptieng ïoh ba ka hap ïoh ka mynsaw, lane ïoh ba ka shah shoh shah tied? U Damian u la dap da ka jingsngew khlem raiñ bad da ka jingsngew jah burom, ha kaba kane ka kynthei ka khlem patiaw lane pynsngew ïa u. Kumno ka nud ban ibeiñ ïa u kumne? Haba u la rah kti, kita ki briew kumba 30 ngut ei ei nadien jong u ki la ïapeit ïa kata ka kynthei kaba phong da ka sut. Ki la kham ïa ki kti jong ki bad ki la lum bad ker sawdong ïa ka da ka jingthmu ban pynïap ïa ka. Kata ka kynthei kaba phong da ka sut ka khlem khih ne tieng ei ei, hynrei ka la ïaid pynban sha jan jong u bad ka la rah kti ban tan na ka sopti jong u Damian. U la dap da ka jingdom, hynrei ïa u la shah khyrngiat da kata ka kynthei ha madan tang hapdeng 2 second. Nangta ïa u Damian la shah tan sha badan u Jack da kata ka kynthei kaba phong da ka sut. U khlem pyrkhat shaphang kane ba kane ka kynthei ka nud ban leh ïa u kumta, lane u khlem khmih lynti ei ei ba ka bor jong kane ka kynthei ka long kaba khlaiñ bha. Sbak! Kata ka kynthei kaba phong da ka sut ka la rah ïa uta u nar lane u steel pipe ba don ha kti jong ka bad ka la tied ïa u Damian na kjat. Ada, u la ïam namar ba u la pang palat. U Damian u la dem khohsiew namar ba u la pang. U la dem hajan jong u Jack. Boss! Uwei na ki nongbud jong u Damian u la pyrta, kumno phi nud ban shoh ïa u boss jong ngi? Ngin pynïap ïa phi. Sa uwei ruh u la byrngem kumta. Kita ki briew kumba 30 ngut ei ei kiba la ïalam da u Damian ki la pynkloi ban tur sha jan jong ka bad ban shoh ïa ka. Hynrei la ïohsngew ïa ka jingsawa klap klap klap. Kata ka jingsawa jong ka jingïaid kjat kaba long ryntih bha, kumba 100 ngut ei ei ki briew kiba wan na shabar. Kane ka dei kaei? Kita ki briew baroh kiba don ha kata ka jaka ki la peit da ka khmat ba heh namar ba kim sngew lah ngeit. Kaei kaba jia? Mano ba wan? Kata ka kynhun jong u Damian, palat 30 ngut ei ei ki briew ki la sangeh kynsan ha kata ka por. Ka jingsawa jong kata ka jingïaid kjat ka la nang jan nang jan, Kita ki briew kiba bun ki la rung lyngba kata ka jingkhang jong ka hotel kaba na shabar. Kita ki briew kiba dang shu wan thymmai ki don palat 100 ngut bad ki phong da ka sut. Haba peit ïa ki, ki long i khaiñ bad i dom bha. Kita ki briew ki la ïarung hynrei ki khlem ktah ïa ki miej lane ki shuki ha kata ka hotel. Katkum ka jaka ba la pynthylli da kata ka kynthei kaba phong da ka sut dang mynta, ki la lum bad ker sawdong ïa u Damian bad ïa ki briew jong u. Kita ki briew palat 100 ngut ei ei ki la lum bad ker sawdong ïa ka kynhun kaba tang kumba 30 ngut lane 40 ngut ei ei. Ki khmat ki jong ki ki peit da ka jingdom kumba long ka khmat jong u Pukni. Bad kane ka wanrah ïa ka jingsheptieng ïa kita ki briew jong u Damian. Kita ki briew jong u Damian ki la dap da ka jingsheptieng bad ka rudkhmat jong ki ruh ka la kylla kynsan. Don na pdeng jong ki kiba la khyiuh. Kim nud ban khih wat tang khyndiat ruh. Tang ha ka shi khyllipmat ka jinglong jingman ha kata ka jaka ka la kylla kynsan. Kita ki briew kiba bun, hynrei baroh ki phong da kajuh ka sopti. Hato ki dei ki briew kiba la pynkhreh kyrpang ha kum kane ka bynta? Hooid, ka dei shisha ba u Richard u la call ïa u Damian ban wan shane. Hynrei ki don pat tang khyndiat ngut. Nga khlem poi pyrkhat bad khlem khmih lynti ba une u samla u la wanrah shibun ngut ki briew ban wan shane. Kane te kaba i shyrkhei bha. Kita ki briew kiba don hangta ki la ïasdang ban kren shaphang jong u Jack, ym shuh ban kren beiñ ïa u. Hynrei shaphang ka jingkyndit bad ka jingbym poi pyrkhat ka jong ki ba un wanrah shibun ngut ki briew. Ka jingdon palat 100 ngut jong kita ki briew ka la pyni shisha ïa ka bor. Bad kane ka la pynlong ïa u Damian ba un peit da ki khmat ba heh. Nga dei u Damian Wills, phi dei mano? Slap! Kata ka kynthei kaba phong da ka sut ka la rah kti bad ka la thap tyngeh ïa u Damian. Bad kane ka la pynlong ïa ka dur khmat jong u ba kan saw bad at. Dem mynta, ka la hukum. Ka sur jong kane ka kynthei kam don jingpher lane jingkylla ei ei. Phi dei mano? Nga dei u Damian. U la dap da ka jingbitar. Ha kata ka nongbah ym don shuh ki briew ki bym tip ne bna shaphang jong u. Kumno kane ka briew ka nud ban shoh ïa u? Slap! Kata ka kynthei kaba phong da ka sut ka la thap tyngeh biang ïa u sa shisien bad u la mih snam. Bad kane ka la pynlong ïa u ba un bitar shuh shuh. Hato phim tip shaphang jong nga? Hynrei hashwa ba u Damian un pynkut ïa ki kyntien jong u, ka jingdom jong u ka la shah kynsan ha kata ka por. Ha ka jingshisha u la kyndit. Kata ka kynthei kaba phong da ka sut ka la rah ïa ka kti jong ka bad ka la tied da uta u nar ïa ka kti jong u Damian. Bum, bum, bum. Kita ki briew palat 100 ngut ki la ïatur ban shoh ha kajuh ka por. Kita ki briew ki dei kiba la tbit bha bad ka kti jong ki ka long kaba la eh bad long kum ka nar. Ki briew jong u Damian tang shiphang hi ki la jem bad ki la surrender lane ki la pyndem. Sngewbha ban map, uta uwei u briew u la ong. Sngewbha wat shoh ïa ngi, sngewbha, sa uwei pat ruh u la ong biang. Ngi tip ba ngi la bakla, sngewbha. Baroh ngin sa ïap lada phi shoh ïa ngi, sa uwei pat ruh u la kyrpad. Kita ki briew ki la ïakyrha bad don ruh kiba ïam namar ba ki la pang eh bad ruh ki la ïam na ka bynta ban ïoh jingmap. Ki la pyrshang ban surrender bad ban pyndem ïa lade. Hynrei kim lah. Bad ruh ka bor jong ki ka khlem ïaryngkat bad kita 100 ngut. Tang hapdeng 1 minit baroh ki la kyllon uwei hadien uwei kum ka ñiut. Kumta ki la tlot lut. Kita ki briew kiba ïohi ïa kata ka jingïaleh kaba tang shiphang, hynrei ka la pynlong ïa ki briew jong u Damian ba kin shah rem. Bad ruh ki la jot lut ka dur ka dar ka met ka phad. U Director Wendell u la dap da ka jingkyndit bad um sngew lah ban ngeit. Hato kine ki briew dei kiba la khot da ka lukan? Ka Jenny ruh ha kata ka por ka la lyngngoh. Kumno kine ki briew la khot da u Jack? U Jack u dei shisha uei? Ka la sngew sheptieng khyndiat. Ka Jenny kam lah shuh ban kren namar ba ka pyrkhat ba u Jack un sa shah rem bad shah shoh bad un sa phlei snam. Hynrei u khlem lei lei. U Damian um lah shuh ban kren namar ba u la kyndit palat. U dei uwei na ki briew ha kata ka nongbah ba bun tam ki nongbud. Kaei kaba pynlyngngoh ïa u Damian ka long ba kita ki briew kiba phong da ka sut ki long kiba khlaiñ bha. Bad ruh uwei u lah ban ïakhun ïa ki hynñiew lane phra ngut ki briew jong u Damian. Lada u Damian u khot briew sa 100 ngut ruh baroh kin sa shah rem. Kine ki briew ki long shisha kiba shyrkhei. Slap, ha kata ka por ka kynthei kaba phong da ka sut ka la thap biang ïa u sa shisien bad ka la ong da ka sur kaba khor, dem. U Damian u la kyndit bad u la pynstet kumba ka ong. U Damian ha kata ka por u la dem bad u la sangah ïa ka khlieh jong u ha madan haba don u Jack. U la ïaileh kumta la bun sien. Kita ki briew kiba don hangta ki la dap da ka jingdum buit. Hato u Damian uba dei u runar uba da kait tam ha kane ka nongbah, kumno u shah rem kumne? Sngewbha seh ban map, wat nym shim ïa ka jingim ka jong nga, pyllait im ïa nga, u la kyrpad. Ïa kane ka story yn sa bteng biang pat ha kane ka sngi nyngkong. Khublei shibun ïa phi baroh.